Kublai vi baroh ki viewers kamta me ya ki nohikai SSA but kumcuru yang baro ki candidates ki bla apply na kubanta ka MTET jong usnem arajar al punriu hakaba nagaliang jong ga Government of Meghalaya Directorate of Educational Research and Training Laim kra norimau Shillong kala pentip ya gane shapi baro ba pinsngo ba ban download no ya ki admit card ki jong phi na ka official website jong ka education department kata www.megeducation.gov.in lane https drt megeducation.gov.in kata kapila ban download no nadu ka shipho trik ubanai Julai 2018 hadu ka arpsau trik Julai 2018 namar kani ka MTET ansa panlong ya kani ka exam ha ka arpsau trik Julai 2018 kata ka bahap ha ka singi Friday ban long ru ya baro ki candidates pin sngoba ban dang download no ya ki admit cards ki jongpi nakbanta ban appear yalade nakbanta kate ka exam ban shushu la ong hangne lada don kino ki candidates ki bomla ban download ya la ki admit card ki jongki sngoba ban let mi shaki diets lane ki district education office kumchuru sha DRT Shillong Center ban haba phile shakite ki office pin sobha banra ya ka acknowledge slip ma ka acknowledgement slip ka phio ha ka por ba phi apply lane pla ro ban shu email ha sha ka drt.meg@gmail.com ban ya ki candidates ro la batha ba kinle ya kane hashwa ba kate ka tarik kan kut kata hashwa ka arpsau turik Julai ka bedes non ka sngi bantho ya kate ka MTET